Kaprasar Bharati kala pelong ya kejing yalang hakari ban rakhi ya kejing poi jong ka program man ki baat sya ka benta ka basispa ka program ai jing kran jong menteri rang ba du kari lemba ka radio ka baman la ubanai hanong ba Delhi menta kasni ka cultural bonanza Saurashtra Tamil Sangamam ka bala rakhi la shpausni lenter kalakut no menta kasni menteri rang ba du kari Narendra Modi on sa ai jing kran lemba jong ka video ha ka program penkot ka ba nilong hasum na Menteri rang ba barim jong ka Punjab nong yalam barang ba ka Shiromani Akali Dal Uprakash Singh Badal ulaklat no mentagasni ula job kumu MLA la khatwai sian ba sha rem tang arsian kajing yalang Y20 pre summit ka bahab hapo kajing yo yalam ka India ha ka G20 kan sasedang mentagasni pat kan sabeteng hadu ka arpra tarik ubanaya yong haladak Kindan baro sispa ngut ki delegate na kumbalai potli kiri banyak ren halor ki mat ki bayadai bat ki samla jong ka perthai Menteri rang badu kari Narendra Modi ulapan paw ya ka jing sngo sarong halor ka jing job jong ka Ayushman Bharat scheme